Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka Pinkre ya ka Lajong pi. Nagabinta ka tuition but coaching ka babhatam ya pi. Yes no but ka ICA. Katanar Pule Putih jangka Sorkar Jylla kala pentip beringkat ke jengat lang bat ke National Testing Agency kala Pynbun syuk slightly ke jaka Thoh exam learning ke examination center nak benta ke exam Cuet UG arja arposan. Ki center la pendrong thama ki kenthop ye ke St Mary's Higher Secondary School Shipotli computer notes Shillong College she's partly computer notes but Shillong ITI are khandai computer notes. Kini ki jaka Thoh ki de na ka benta ki tu ki permana minshwa baki hap Thoh shi jaka bajngai ka kum ga jingtip na ka NTA ki dan khatwe jar lai spa khandangut ki Samla Pule ki ba hap ban Thoh ki exam ha ka khandai trek bantau banai na kini tang shia jar lai spa nyu phun rungut kin hap Thoh shagwati kat ba ki we pat kin hap Thoh ha ka Jylla Lajong ka kum ga jing pin bai thama anam don shu ki ban Thoh exam shaba Jylla palat ya gwati namar ki bun la pendrong no ha shilong batura. Yang kita jengtip la paru si Samla Pule daki email le daki message. Kini kalau kat kum ke kerwa khobor no Vijay Kumar Mantri IS Commissioner and Secretary Education Department.